Ka Petroleum Dealers Association Meghalaya kalawan ban pensyai halor ka jengsha keno bakidan petrol pom kibakhle yakum yang kumbalalap dangsian Hanongspung West Castle Petrol Pom bat halat ko BCPL pom habakran baglap thai khubor u president ka association ubak Kennedy Kriam uloong ba ka sokar pedeng lingba ka Ministry of Petroleum dangsian haubnai ba arjong snam arjar arpuar kalapan bet ban khle ya ka ethanol kumba shipong nak sispa bat ko yang petrol bat kane ka ethanol ka dan ya ko kumbasan pensan naksisma haba pensyai halor ka jingpung kam ya ka ethanol ulaong ba ka dei ka balasna da kiken bat jingthung kum udiang pai bat kiwei bat ka jingpung kam ya ka ethanol ka long ban penduna ya ka jingmi palat ka tedam banyarap te lakam ya ka pui ka bakta ya ka mariang ulaong ru bala bandai na kata ka daw ka bapelong ya ka umphnyang bendon bat namar ba ka dei ka porlior ko kala banyo rong ru ha ka por ba pun khut ya ka underground tanki ha petrol pom bat ha ki kali ki baik jong ki breu ulaken turu ya ki pat ba bakin husiar wat akapor basat ya ki kali ya ki baik khnang ba ko kanumyo jaka banrung haubnai February 2000 ka Sarkar India lingba ka Ministry of Petroleum kala introduce ya ka we ka substance ka bagi khot ka ethanol ka kini ka ethanol kani ka ethanol kadai ka balashna na ki jinthum kum na upai na riu hadan na ki jintang jo ki jinthum ki ba ferment kum ba ferment ni kia da ka ba adi ki yeast ba ki we ki ingredients ba ki penmi ya kane ki ethanols ti kane ki ethanols kadai ka chemical compound ki khadiga ka organic chemical compound ka bolong colorless ka bom rong ka ba made flammables but hakani ki ethanol yakani ki ethanol ki jukle ru hakba ki penon kam mansna ya kia te haubnai ba mendosnem ke Sarkar India kala introduce 4% ka ethanol haka petrol te lada ka we ka oil tanker ka kit khat 1000 liter ka petrol kamut kumba khat 4 liter ka dei ka ethanol but kani ki ethanol 0.5% naka kadai ka kani ki ethanol ka observe moisture temperature yo kamun ka tan ya ka naka haw naka air ti hakani ki ethanol ka don 5.5% ka ti lada ka kali ka ba ka petrol pom ka bakit sipo kali haka sibna ka longlak no ru pho liter ka kan don hakata ka tanki jong ka petrol pom hapo ka underground tank ka bagi khot kabangi storage stand bagi khon tu kanang reporter kemanu belai kini ko kanang kiu but kani ki ethanol haba ko absorb ya ka moisture kamut ka tani ko makahi ka khle lang bat ko don ha kani ki ethanol kila don bijin tha ana kalian jong ka Ministry of Petroleum sa phangki kali bagi kali jengki ki tangki jengki ki dei belong ki bukhut kem dei ban lara khendet ka ka don mix bat kan ke petrol ka bala khle ethanol kamut ka ka nang bon ha ka tu ka ta tikini ki berkhot ki ba ka Sarkar India ka introduce ka bala kalian jongi nilai persya ha ka tu ka por national wide ila persya ka India bro ko ki dealers association nilai persya sephang kan ke jing introduce ka ethanol tendai nomor kani ka dei ka ba perthai bro ko ka la pendon kam kum segiri ki bala kham ki kum ka America Germany England France wat ki ru ki pendon kam ya kane ki thono segiri ki bala kham ki le do ar 4% ru ki pendon kam bat ka don ka jung ong ba na ka 10% ki la pen ki su ka 10% de se ka 4% ki thono ka ta hado ka ta te ka ai ki jung toy ka ba yo na kane ki thono bale ka sarkar ka pendon kam ya kane ki thono ka bani kong e jung toy ka long ba ka penduna ya ka tedam naka daw jong ka pollution naka tedem kali ko fi kali menta ki la ya ki bahat stage 6 BS6 ki khot haka ba tedem kala tuna ki kali diesel ki pedon kambat ke urea kenang ba tu kali kan nomi tedem syu dementa ki pedon kam ya kali ki thanol nomor ba kani tolong smokeless kata ka banin ko ba ka baar ka dor jengka ka som dor tang pemban riu kusan tengka siliter kan ba ka dor jeng ko pniang ka dai khandai kusan tengka siliter tiga mo kicing pia kadai lai ko tungka ka lai ko tungka na ka siliter ka company ka yo no da ka we ka petrol pom ka di silak liter sibna kamu lai ko la ti kan ni tli ki petrol pom hari India kamu ki crore ka Sarkar ka yo no nang ni kata ka di ba bat ka balai
Nama yakini lasna lagi jentong, kamu iki kamu upai, uriu hadam lagi jentang jong jentong. Karena penseluruh susu iki nong rap, bakin rap kambon ke production jong ki kan kambon, ke sorkar lagi ki oil company ki tiak iki ni jentong, tegamut ki increase ke production ki riu spa ki nong rap. Kata ke advantage. Hari ke disadvantage pat kalong ba, kani ki ethanol ke balak lek lang bat petrol, nama ka don lada ka underground tank, ka don lada ka tangki jong ka kali ka don klek lang bat kani petrol kanang bun ka bat kini ki mi ki problem si bun ka jela jeni pi ka dei jela ka ba jur slap do kata kini ki underground tank ki badon po khando la ne kisnan don ba skosnan don ba khapsan snan don ba akosnan ta na ka por sa ka por ngiju pen khoi bat na ka por sa ka por ngiju fit thmai ya kata ka manhole ka bani khot kani ke manhole kani ke thriu ke he ha ka bakidon ke suction pump ban tan ko phniang ban lek sake machine ban the phniang te ka tu ke manhole ka don hang tu ke gasket te kani gasket ma kani ke jri da slam ke shre ban nang turu kala ban dren ko kindat support tangki dan ta kata ko tangki kala ban don ban ke petrol ke dei ke substance ke chemical ka balong de tha ba kari juga sejelah jenis kamtam polur kedai basir. Te ka jenha badon ha kita ki bakane jenha ka drip bat ka room support tank. Te ka ke bangi na ki gilas jong ki petrol pump gile tolong bangi tan ya kata ko na ka puas support. Ban penting kena ba ka underground tank jengi ka khoi. Te hendai la kata ka petrol ka bala wan rekat bat ka ethanol ka don kala khlek lang bat ka la phile kat bale ni ka doni hang ni hentai. Te ka ban kong tolong ba niya ban ai tau awareness jadi consumer bagi customer ke jengi baka petrol menta baka sorka ka pha ka de ka bakhle ethanol ka badon bat ka kata ka de we bata phible haman ka we baka we ka petrol pump hapo ki machine ki bagi the upnya ka don ka we ka sticker ka batho 10% ethanol blended kamot baka petrol ka bala khle lang bat 10% ka ethanol de kata ka de we na ka leng jengi ka bangi kwa ban sha si ba ha ka bide bat ka ne ki ethanol jing no ba ki khle manu ban khle ya ka petrol lada ka petrol pom ka petrol ke janga na khle nga na the upnya nang lupa ya ki kali rejo ka jeru apolai ko ka we ka Bharat Petroleum RO ka bala syak no ba khle ba kini ki jana ka por sa ka por khamtam menta ka polio ba khamtam da ka jingdon jong ka 10% ka ethanol hapo ka petrol dan da kalian jungi ki da kalian jong ka association ki ko on sha ki pa ba ki ki belum aware ya kani bagani kamre kabangile mangi kade kabawan hi na company baka petrol kadon ba 10% ki ethanol kabade ka substance ka ba observe ya ka moisture ya ko